Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro ginigilong ki khubor bam da kasni. Ipat runget nyam Catholic ha ka prathei baro kawe ka yam bat snosi e ka jingkhat no jung Kpa Bakhuid Pope Francis. Obdei ukri do nong sanchar prathei bat ukri do ka balang salansar. Oblakhat no na ka prathei men ka arpuitrik uyayong arhajar arpsan. Menta ka jingkali Mano banmi bujli ha ka jaka jung Pope Francis. Kajubab kalong banyo yo Kpa Bakhuid bathamai kadai ka bor jong ublay yanu ba ublay un ibet banjin ha ka jingkhen bat antan kiriu kraw jabing ka prathei ki bu bat batay ne thut lupa ya ki katu kat ne ki cardinal ki ba khampau bar ki badon ha ka council jong Pope Francis na preng ki cardinal ne ki archbishop ki ba hakmat e ki long u cardinal Luis Antonio Tagle Roof News nem karta na kari Philippines u Cardinal Pedro Parolin new post nem karta na kari Italy menta udang syakri kum u secretary jong ka Vatican u Cardinal Parolin udai unong mi khmat bala tebet bha bar u bala tebet da ki post nem ha ka jingsun shar balang u Cardinal Jean Marks Evelyn Riu Nari France u Cardinal William H new post nem karta Nari Netherlands u Cardinal Malcolm Ranjan Nyos nem karta na kari Sri Lanka u Cardinal Robert Sarah Nyos kandais nem na kari Gaini karkum ka jingjit pop no Kpa Bakhuid kadai da ka jingelum bajar ka bajusdang hapreng khatsan bat arphosngi hadin ka jingyap jung upom shushu hadin ka jingtap yu pop kapor ka ba nyosngi ya ka balatip kum ka Novem dialis bar ka aipor ya ki cardinal hakaleng ka prathei banit sa Vatican City bansyong perkhat banyo da weipat Kpa Bakhuid ka jingmi kanang sa klem tikna hadu bandajit yu pop halindet jung ki jingkhang balakhang jong ka Sistine Chapel namar ki kunhun badan jingmut apo ka balang kinshim khiai kilat kilinti banyajit yu pop